Kawai Gabriel kalau lại thao nào nhưng mình sao này nhưng ra số sĩ hay nhưng xạ trong cả hạt điên cái những cái nợ bộ vây Gabriel loan rong jubor hay nhưng trong cả MIDC yam ribhoy restraint kat kum cái jing ja ka kong maurin kharior belong ke traying kala kena wa kamit jong ka laitrik nai lor aja apulai vây Gabriel belatip kum bartan marak live news nam bana gargan rota subdivision Odalguri Assam oleh prong cái yang trong cả MIDC yam balo berngam berset ya ka dak bap ap dak pistol ringkat bag jing tumutu jong ha ka kum ka te ka por ka kan hon bala suba ba kile nong bala MIDC kila panap srep bat kerkut yu te runar bat tet bom yu re kumlo te runar lo yo lat ban krat dak ba kan thi na jrong kan ro re ula man sau jor na gi banta ka kejat ya te runar lakit no dai pulit civil hospital Shillong man sya sumar bala patha ro kong morin man ujor dak ejhar pasya yu te runar hadin kata nakaliang nolum khubor habaikan borang basnong ba Steven Kharkrang ulai thu ba katei jingja kala ja po kasnong jung u rei borsnong ke dang yo jing tip andala IT yu te runar sa thanan te mentai ni sngap ge jingkan pensai nakaliang orang basnong ha ka be dei ba katei jingja Kertang junga dari Stevenson Kharkrang. Kami dai ba tu jingja dai ba ani thu final we bas dang kan kalong gumni ngi do nakaliang kasnong ngi yo jing tip ya hadin ba ladap ja hadin bala debra pulit yang tu bridge population yo jing tip lamba kitu gibrio ki batre po ba ki badan hatu jaka ki batre hatu factory ki ba sakotar hatu kan te kalonggum ni ba tu brio sedang ban mudrung ha ying gibrio ban tu nele udan kano jing temu ngim tip te hadin kata te na pedeng kitu ki basa kota kilayo i kan hadin ba kilayo i ki hala kan hala hadin untuk kami no kiami gibrio hadin mami gibrio nakaliang tu brio ula persyang ban don kawi katiar siat jung kasulai mo fila iya po ha social media ula mut pan siat ye wei burio tong balaj no ken hadin kata apa te kami no kajing khaja ken kumbagi jing te pa tu burio ula mensaw te hawide kata apa em nakaliang jungi kasnong bat nakaliang kinong songnong jong snong yam ngim simdon ha tu kajaka iwer unon na pedeng kinong songnong simdon ha tu kajaka bat nakaliang jungi kasnong ngim simdon ban benta ban ya bolong ban penmensau mapiti ba tu brio la mensau ngim simdon benta kalong betang ha pedeng jong tu brio bat kitu kibri basa kota rang hai tu factory itu jakang tu kamur ka jingbom jingsho itu brio kibri snong weiru dan benta dai non menta do snong menta paling kami jing tip hero yo jing tip adin bala ara pulit po police station badan kum kata-kata ka jingja po snong kawai ka pangako ban keren nakaliang jong ako mo snong bakani ka jingja po umiam industrial area dai kam dai shu kasin ka banungkong kari kasin kan makatu kari ka jaka khai babun gijat benrio ki basa ang to te kalong gumni bakani ka jingja kasit jahim kasit don be ka jingja tu ka jingsha ko ba nakapor sa kapor sa don gumni ka jingja te nakaliang jungi kasnong man kapor hingga ilay persyang hi ban ya keren bat kini ki Industries Association bat ki pulit na police station ba idon kam kalat ta ka jingya date mar ngintip mar ngido tenteng ha ka jingya bun kini ki labor ki batre pa factory dai kap yang ngido ka penlengo ba ubri uwan urung umi kumnuro ki samjige ba te gai ka jing karpat jungi nakaliang kasnong golong ba ngi karpat ya ki bor halor na duka district administration nakaliang jong DC SP long kuma kini jaka ki badon kini ki factory ere bagi di penjuri ka petroling meat da kenang ban wara ya ka jing singanya ka snong hatau kan te kum ba phiong ba kaladon ka jing kerpa nakaliang ka snong ro mo ba bikin penbiang ki bor pahara ki bor pek ngor mo iki batas tu te hatu ka klembiang ka rukam ayu jong kina kam no em kolong gumni long kadon hi hapor bangile ya kendu mangi lasdang hi bandon kita ka patrolling ini umtai te le si long ngam keno ya kini ki bulet ani ki distribution kila persyang hi ban le tangmal ka sulong no pat ba kadon ka po ba nakaliang ki police station na po thanat ki bun kam kadon ka jingja accident shi to long kaduna plot ki brio ta po police station te lama ka jingduna ki brio teng long ka duty ba ki di ban poish po emergency don ka jingja accident kim poish kan
te ngi ka jingkarpa ko jungi long dalong bala ai kalong wadi ban bu we ki permanent staff te bakin don bekang po industrial area bakin petroling gitu ko jakake mal adon de jingjam sha bodon dule no DFB wondong to ka hapo R&B cement factory Right. ka adon ke jingjam na ka kipor ke ba sha tu ki yang kisam sha la du ro ka we gam simbriu ba sa sha de silang ombang te hadu mentar ngin pelap sai bono ba jam no bale te kani ke jingjam itu pi wa kasha jab ya kani ki industrial area kan te kata hi nginang lang nang karpar ba nakalian ki ba halor ba kidai ban long rengkat ba jing rengkat ba ki snong long ngin ya berkat ba kumno ban wara ek jing skan nam ta snong thau jungi kan ta ki bro snong jungi ba nam ta ki tu ginong tre ru ki ba sa apo ki ba tre po factory ba ki nambu ya no ka jing em joki ha ka jing ma kan ta